Haka jingle kai round of 16 jong ka FIFA World Cup ka Australia Persia ya ka Argentina. Bat kane ka deru ke jingle kai ka Bashir Jarsin jong Lionel Messi haka barok ke jingle kai ke jong aba pai syak ni gi arteli gi tim ka Australia tim ka belayo benrung syak ka round of 16 haka sin ka ba ka Argentina ka dei ka la adu jong stem kat kandai spa nyeu pe pra bat kat kandai spa pra peunriu. Bat kala yorung syak ka round of 16 hadu kat waisin bat karem tang arsin na ki khat nyeu teli ki jingle kai ki jong ka kata karem house nem kat kandai spa kandai peusau bat house nem arajar kat pra aba pai syak ni gi jingle kai ka Argentina ka kam klain ya ka Australia haka bakala yo adun riu pe wei persen ka position kat baka Australia kayo tang lai peu kandai persen ka position ka Argentina kayo hadu sandali ki shot on target kat baka Australia kayo tangkawai akan ke jingle kai ka Argentina kayo pat ki jar lengkong lengbau Messi kata haga minit ka balai peu san bat ka dei ka gol ka balai ka jongu akan ke jingle kai World Cup bat ka gol ka bakandai ka jongu habaro ki jingle kai World Cup bat ka dei ka sin ka lengkong bau Lionel Messi unyo pan ki jar haga jingle kai knockout jong ka FIFA World Cup. Bat ya ka bol la yarapan bu da u Otto Mendy. Leng bang ngi gol jong u Messi ka Argentina kala tam dai wei lanot aga kela step ya ka Australia. Aga kela mit ka kenhun jong u Lionel Messi kala persang ban pen jar bat dai ha minit ka basam penyeu. Leng bang jing bakla jong u goalkeeper ka Australia u Alvarez la yo ban tap ya ka gol ka ba nak benta ka Argentina bat kan ka dai ka gol ka ba ka jong u hakane ka jing le kai World Cup bentau snap. Din arpeu minit naga jingyo tap gol jong ka Argentina ka Australia kala yo ban tap le ka gol ka baningkong ka jong ka lengba ka ungol bat ya ka bol la kenjat da bakos bat dei ha ka minit ka ba prapeu ka Australia saisin jan yo piang ban tap ya ka gol ka ba Henry Umarines ulala ban te la kam ya ka bol bat shwa ban kut ka jingele kai kata ha ka minit ka ba kandai peu plus riu ka Australia kala yo ya ka lat ka ba kongsan ban pen ki jang bat dei jingla jong u Martinez u goalkeeper jong ka Argentina ban khanglat ya ka bol bala kenjat da mobil ka Argentina kala lai na ka jinga khai abakut ka ni jinga le kai ka Argentina kala la lim ya ka Australia da ar la ka wei bat leng ba ka ni jing job ka Argentina kala yo kan rong sha ka quarter final hadin plus nem kata na du ka World Cup jok nem al hajar khat sau ka wei bat ka jinga le kai round of 16 apa ka Netherlands Persia ya ka USA kane ka sin ka banriu nak menta ka USA bakan yo rong sya ka round of 16 bat ka Netherlands kala yo ban rong hadu khatway sin na ki khatway teli ki jingle kai ki jongka bat kane ka sin ka baningkong bakine ki ar teli ki tim kine kendu habas dang kane ka jingle kai tang ka minit ka bashpeu ka Netherlands kala yo ban ki jar lengkong lengbau Memphis ubade player ubayele kai na ka club Barcelona bat shwa ban kut ka kala step kata ka minit ka ba sau peusan plus iway ka Netherlands kala yo biang ban tep ya ka gol ka ba ar ka chongka lengba u jali blan bat saisin u Denzel ula yara penbu biang ya ka bol habakut ka kela step ka Netherlands kala tam da ar lanon aga kela mit baro ar tli ki tim kala persyang ban pen khijar bat dei ka minit ka ba nyeu peun riu lampoi perkhat ka USA kala yo ban thep ya ka gol ka badengkong ka chongka lengba u right bat ya ka bol la penbu da polisi lengba ka ni ka gol ki nong Christian jong ka USA kala yo man sim biang Henry dei ha minit ka ba prap away Netherlands kala penkut ya ka jingi yai lenti jong ka USA lengba ka gol ka balai ka jongka bat ya ka ni ka gol la yo ban tap da Denzel bat la yarap penbu da Deli blind lengba gini ki lai gol ka Netherlands kala la pan lim ya ka USA da lai la ka way bat kala yo ban rong sya ka quarter final ha ka sin ka ban riu ha ka jingi le kai FIFA World Cup ka jongka